Ha kawei ka jingjia kaba la pynpar ñiangkhriat ban tip, ka ding kaba rhem ka la bam duh ïa kawei ka ïing kaba don ha ka shnong Umjapung ha Ri Bhoi District, kaba dang hap hapoh ka Umsning C&RD Block bad hapoh ka Mawhati Constituency. Ha katei ka jingjia, kane ka ding kaba klang ka la bam duh lut khait ïa baroh kat kiba don ha katei ka ïing bad shim ruh ïa ka jingim jong iwei i khyllung iba dang 5 snem ka rta. Kane ka ïing ka dei ka ïing jong i Kong Justina Lyngdoh Nonglait. Mar shu ïa tip halor kane ka jingjia, na ka liang jong u Bah Dasakhiat Lamare, uba dei u MLA jong ka Mawhati Constituency, u la hiar wut wut sha kane ka jaka ban leit sngewlem bad ban ai de ïa ki jingïarap. Nga kum u rangbah shnong jong kane ka shnong, jong ka shnong Umjapung. Te ha kane ka jingjia kaba sngewsih, kaba mynta, kaba ym poi pyrkhat. Te nga pynpaw ha phi ïa kata ka jingsngewsih kaba khraw mo, ba ha kane ka jingjia ka jingpluh ïing jong i Kong Justina R Nonglait. Bad khamtam ïa kane ka jingpluh ïing ngi la duh shibun ki jingduh jong kane ka ïing, wat la ka dei ka ïing kaba rit, ka ïing kaba tang da ki ding ki tin, hynrei ka jingduh ka long kaba khraw. Ka jingduh, ka jingsngewdor jong ka jingduh ka long ïa baroh ki tiar ki tar ne. Nga shu kheiñ kyllum lang, nga ngeit ba kan poi hi da ki lak shaneng hi. Bad khamtam ruh nga pynpaw ka jingsngewsih, ka jingduh kaba khraw khamtam eh ba ïa iwei i khun jong i, i khun jong i Kong Justina Nonglait, ba i kyrteng, ka kyrteng jong i khun i dei i Robertson L Nonglait, ba i la duh noh ïa ka mynsiem, ïa ka jingsuk, ïa ka jingshong shngaiñ ha kane ka pyrthei, i la duh noh. Te ka long kata kawei ka jingsngewsih khamtam eh, ka jingduh nong kaba khraw. Kat ka mynsiem briew ngam shym poi pyrkhat mo ba kan jia haduh katne. Te to kam pher ïa kaei ka jingjia kaba la dep, i kan dep, ngin klet noh bad nga ai khublei ïa i police station mo, mynne miet ba i la poi, mar shen pyntip ba nga pyntip, nga la phone ïa i ba mar shen phone tang shiphang i la poi tang hapoh kumba shiteng kynta i, i la wan poi hangne ka jaka bad i la leh lut ïa kaei ka kam kaba i donkam na ka liang jong i. Te nga ai khublei shibun shikatdei eh ïa phi police officer. Te nga ai khublei ruh na ka liang jong i MLA ba i la ïarap kum ha kane ka por ka jingjia, ka jingsngewsih, ka jingshem lanot jong ka ïing ka sem jong ine i Meiduh, ba nga dei i Meiduh trai jong nga. Te nga ai khublei ïa phi ruh i MLA, wat la phim don lang, hynrei phi la phah ïa ki briew jong phi ba phin wan shane. Te ïa kata te nga ai khublei shibun eh ïa phi. Te nga ai khublei ruh na liang jong ka Block Development Officer, ïa i BDO bad ïa i Kron Sabak ba i la phah ban wan shitom shaduh kane ka jaka. Nga ai khublei kyrpang ïa baroh kiba la ïa noh synñiang lang ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi ba wat la ka jingbynnud ngi bynnud, hynrei ngim lah ban leh ei ei. Te nga shu ai tang ka jingkhublei kitbok kitrwiang ba na liang jong ka ïing ka sem, na liang jong ka kmie, na liang jong ki bahaïing hasem, ki kur ki jait, ba kin dang shait dang khlaiñ nangne shakhmat. Te kane ka long ka jingjia kaba pynkyndit bynriew ïa ngi kumno ba ngin da phikir ïa ki khun ki kti la jong. Bad ngin dang, ka long ruh ka jingpynkyndit bynriew ïa ki para marjan marpa, ïa ki lok ki jor, wat ïa kiba shabar ruh, kumno ba ngin phikir ïa ka ding ba ka dei hi kata ka jingmynsaw kaba khraw eh ha kane ka pyrthei kaba ngi shong ngi sah. Tang kine hi, ngam don ei ei shibun, te nga shu kyrpad tang na liang jong ka office jong ki liang ki jingïarap bapher bapher, ba lada long kaba lah te ngin ïa noh synñiang lang katba lah ei, katba ngi don ei ïa ka sap, ïa ka jingai sngewbha. Te tang kata hi ka jingkyrpad na ka liang jong nga kum u rangbah shnong. Ba jia ha kane ka por, ka long ha ka por kumba 9:40 minit ei ei. Te ka jingjia ka long ha ka por ba ki briew ki dang don hi ha shnong kiba nang ïa peit, kiba nang ïa shongkai, hynrei ngim poi pyrkhat ïa kata ka jingjia mo. Ngim shym la ïohsngew ïa kata ka jinglynñiar ne ka jing, ïoh noh ka jingsngew ka jingpyrta namar ba ka jingjia, namar ba i don tang i khun marwei hi. Tang kumta hi. Te na ka liang jong ngi ruh, ha kane ka khyllipmat kaba mynta, da ka mynsiem ba sngewkhia sha kane ka ïing ka sem. Te hadien ba na ka liang jong ngi rangbah shnong la pyntip ba ka don ka jingjia ba sngewsih ha kane ka shnong. Ym dei tang ka jingpluh jong kane ka ïing ka sem, hynrei wat ïa i khun jong kane ka ïing ka sem la poi sha ka jingkhlad noh na ka daw ka jingpluh jong kane ka ïing mynne mynmiet ha por 9:40 ei ei. Te na ka liang jong ngi, na ka liang jong i MLA la phah ïa ngi namar ba im lah ban don lang ha kane ka step kaba mynta, ki don ki kam ba kham kyrkieh ha Shillong. Te la phah ban noh synñiang ryngkat bad ki ktien sop ïing, marbam mardih, ba ngin ai sha kane ka ïing ka sem kum ka dak ban kyrshan lem ïa ki ha kane ka por kaba ki donkam eh. La pyntip ruh sha i BDO jong ka Umsning C&RD Block, la phah ïa i Gram Sabak Bah Edward ba dei peit jong ka Mawhati Circle. Ngi kyrmen skhem ba lyngba ka jingïarap ka jong i, lyngba ka jingïarap jong BDO, kin don ki lad ki lynti kiban ïarap lem na bynta kane ka ïing ka sem, khnang ba kane ka ïing ka sem kan ïoh pat ban shong ban sah ban im kumba ju im. Te kyrmen skhem ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki, un ai ïa ki ka jingkoit jingkhiah, ïa ka kmie, ïa ki bahaïing sem, ïa ki hynmen jong kane ka khyllung ba la khlad noh ruh. Un ai ïa ki ka jingkoit jingkhiah bad khnang ba kin nang lah ban bha kamai kajih ha kine ki sngi ki por kiba dang wan. Te nga ai ka jingkhublei ïa baroh ki department bapher bapher, naduh police department hapoh jingïalam jong i OC in charge jong Umsawlaid Police Station, i Sir KJ Nongkharai, kiba la kloi ban wan mynne mynmiet ban pyndep ïa ka kam. Ai jingkhublei ïa ka office jong BDO, la phah ïa u Gram Sabak bad ai jingshim jingkitkhia na ki khlieh jong BDO. Ai jingkhublei kyrpang ïa u rangbah shnong, ki nongshong shnong baroh ba la kloi ban rap mynne mynmiet. Ai jingkhublei lang ïa baroh ki lok ki jor, ki bahaïing sem, kiba la poi ban ai mynsiem ban pynshngaiñ ïa kane ka ïing ka sem ha kum kane ka jingjia kaba sngewsih. Kyrmen skhem ba U Blei Trai Kynrad un nang ri nongsumar, khnang ba kum kane kaei kaei ka jingjia kan ym poi shuh ha kane ka shnong ka thaw, bad kan ym don shuh kano kano kaban ha ki liang baroh, khamtam kaban pynsngewsih ha kaba ïadei kam kiba sngewsih ha kane ka ïing ka sem. Kyrmen skhem ba nangne shakhmat kin nang ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhlaiñ, kin nang ïoh ïa kata ka jingbha ha kamai kajih, ka trei ka ktah jong ki ruh. Bad kyrpang kan long ba kawei kan long ka jingsneng kaba kyrpang na bynta baroh ki longïing ha kane ka thaiñ, ba kin long kiba phikir ïa la ka jong ka ïing ka sem. Bad tang kawei kan long ba kine kiei kiei baroh ki jingjia ki dei kiba lehse U Blei u la pynbeit ryntih. Tangba ka jingphikir kan kham bha ban ïa kiei kiei baroh. Tang kine na ka liang jong nga, ai khublei ïa baroh kiba la don bynta lem ban ïarap ban snoh kti lang. La kim lah ha ka bor pisa pilaiñ, hynrei ka bor mynsiem jong ki, ka bor met jong ki, kaba ki la ïatrei lang, ai jingkhublei ïa ki kiba la don bynta lem baroh ha kum kane ka jingjia. Khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh kiba la don bynta lem, kiba la snoh kti lem na bynta ban ïarap ban kyrshan ïa kane ka ïing ka sem.